Kohimen kopera bait hautrai Jesu Christ. Kaktinu bele kap keren penshai hangi minta kasngi ba ngidon kam ban shimkia ya ka jingim mensia. Ngios ngo u Jesu ula keren baduniu parisi ba kots ngoba ya wu shaing jongu ban bam. But katkum ka dustur rati jangi parisi but ki Jew kide ban sait kti shua ban bam. Omde kumba sait mangi kakti shua ban bam ngi barong e sait ti. Henry nagabinda ka dustur jangi Jew man ka por haba ki shim bam shua ban shim yaga jimbam shua bakin karja kia ban vi light ligi simbriati jongi haka ban peni ki briu kilonge bakoi man kapor ki lekumne ki bu ya ka hajan kamij ba chua bakin kat ki vi light ligi simbriati kamut ki ve ki binda baro jonga met kalonga bakoi te man kapor ki vi light ligi simbriati jongi haka kai ke jimur jonga ne ke jingle baro ki briu ki yo i ki kin solto kini ki briu kilang ke bakoi kata kamut kila depso ne kila pin koi lupa te kane kalong ke dustur kaba kiju keyboard shu kane kalong ke dustur kaba keyboard shu ban bam kane kalong ke dustur bam ngila ban no ne gerti niam jong ki briu shu ban bam omde kumba sait mangi te jisu pat shimla via ka te jongu haka shu ban bam namar Jesu shimla peitang ya kaba habar ki parisi ki peit ya kaba habar Henry Jesu pat peit ya kaba shapo naga daga daw haka shiti jongu Paulus baku shaka letierung yesngo Jesu Paulus baku duong shapanga jingot share kalong kaba shabar bad namar ba Baro ki kristan kim pat or share kilastam ban kinno kilastam ban peit po ye ki way namar kim pat yaid lempa kata ka retinium jongi bad Paulus bakudu kampalat ya ka jingot share kade ke jinget kalong ka ba kongsan kade lempa ka jinget ba kibru ko roy ha ka mensia minta ladangi peit kay ka ba kaktino bele ka karen hangi Watnum sakut ya kaba ngile habar. Ladangi le ye kaba habar kade ban mi na kaba don hapojo. Bonsin kibriu kiba im haka jimpe hoin ke jimbeshni jimbitar ke jingdom jimbitari kibriu kibam tre ban map ye kiwe kim tre ban penrit yalade kile ya ke bahar habar hakamat ki brio hapo jongi pat ki tingit daga pop bat ki dap dagi jingsini badena kata kata Jesu hato tao bala tao yapi uba tao ya kaba shapo bar shabar haba ubale ula tao yangi ula tao pura yangi omde ya kaba shabar But you don't come ban shimkia yakaba shapo. Yakaba shapo. Hanging 11 penya per yaka jinglong janga do but ka jinglong janga mensie. Ublay ubala tao yangi haka do jongi but haka mensiem jongi. You don't come ban shimkia baro arlia. Henry ke parisi part ki shimkia tang yaka do jongi but yaka mensiem jongi part kim shimla shimkia. Habau Jesu yang hakama jongi kim shimlala ban sautu bade Jesu uniu parisi rukaju habau Jesu leleit bam ula peit yakaba Jesu le shabar ula Jesu mem shimla sait kti but me bam kalam sait kti kalam pendap yaka dustur kalam peni ki bru ba melang koi kane kadege jimmut Mem pinbana hakamat ki beriu bamelong kuin hakamat jombi. Andau Jesu pat kampalat ya kane ke jimpan bana
siapang ka met ngapen pana siapang ka bensia Jisuang ngalong ubakoit ngalong ubalay ngamdon kamban pen koit ladang ngilong ki ba im badu Jisu ladangi ya rengkat bat ka jingi kai janga gospel ladangi kongu ya ka hokas sort but ni im ya ka hokas sort hapo jongi om ban peni ki brio henre ban jan badu trai kalonga ba zaizo kalonga ba kongsa na ka jingim kata kalonga binta janga jinge kata kalonga binta kaba ngi penbana parte bangi don rengkat badu Jisu henre bon ki brio ki penbana parte baki don badu bale haki kam habar jongi hakaba hapo part kala tingit but kala suniu nagata ka dao ko himmen ko para what hage jingim men siem jongi what happa haka jinglong kristan jongi bon ki kristan kim ai nuksa babaye ki wei namarba ki im haka pop nangta ki pa pen pa khabar ba ki long kristan Jisu challenge yangi men takas ni sasasin ban paid bha hapo jongi but ban pen kuit ya ka jingim men siam jongi ban ya ki ke barra ka ba habar wad long ki brio ba wad burom habar en re long ki brio ba wad burom hapo ka men siam jongi kana ba ka jingim jongi kalonga ba seiso tongin duwai ha ka ne ki krish ba kuit nagabinda ka ne ka jingaye but puson jiliu ha ka jingim jongi hadu katno ngilong kristan ba shisha lezi ni im ha ka jingim but ki brio dakabele bon jet ki kambasuniu nandang yong ngilong kristan jisuang kumgini ki kristan kilong ki kristan ki ba komuni u parisi u ba sait habar henre hapo part lasniu la dap daka jing tingit la dap daka pop but dap daka borsniu jong kane ka perte tongin duai how jisu minda bau nampen kud ya ka jingim jongi jisu be it karko khardo yangi pensle yangi bangin long ki kun ba arsap bangin long ki kun ki bam khuit hapo kamen siam jongi bangin long ki kun ki ba isher hem yame ban wad ya ka jing shisha ban im ya ka jing shisha ban kindi ya ka jing shisha khamal la ka kelip ma janga jingim jongi en yaro ya utrai Jesus Christ